The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger. Zip fast 100% watt syakmat bersyadian, blind view monitor, bagi way. Tek kum ki kali rem, hagador ke berjam, tak saupun riulak. Just wow. Kumpapaw nakajubab Right to Information ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalapentip siya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKGGP Riwar Mi'ngi Circle bat ka Khasi Students Union South Central East Circle baki dan artli ki kor ki bala tangjat bat ithu da ka council habbarok kawai ka penursla civil subdivision kata ka kor kharsan bat ka kor kharrai kha. Kini ki arseng haga khatnyo tarik nailar arhaja arpunrio kilawan banyakran bat ka executive member ka beripet ya katanat law jongka ki HADC ka kong deity H majau baki don bontli ki kerteng kur ki bala supen kelahi daki Bangladeshi ki bawan buhai snong bat wan songkha ha ki snong kapot kum ha perdiwa tisang hat thmai ki badon ha kapot bat kari Bangladesh. Kumta kini ki arseng gilaong bagidang yo ulum menta khat khantai tligi kerteng kur ki basupan kelahi nagite ki laisnong bat don pat ki basu sim pendon kam da ka kerteng kur jong ki wei pat kini ki kur kumbapa ha ki jing tho ki kenthop ka kur sumer khong penben khar kella khar pati khar ringi bat kharni Kinoy alam bakentup yoba Ivan Phil Khonglam President ke FKGGP Riwar Mi'ngi Circle bat usamla basuk lang Khongwar Vice President ke KSU South Central East Circle kila ong baha ki jing penrung kerteng tap vote kat kum ke SIR ki Bangladeshi ki ong bakimde ki riulum bat ki pen kelahi ya ke jat ke kur kila ong baki dang bon ki kerteng kur ki bala pen kela bat pendon kam bakla da ki Bangladeshi ha ki tegitan ki bakum ki arseng ki dang bot din susu bat ki dawa baka council ka ban khot hajer ya ki pendon kam bakla bat khot ki noy lam snong makin pen sisa wan bo jing thok ne for this council ha ka bede bat kini ki dekhar ki ba don side sepo khapot jongi ki bala sim kabu da ka ba aijat khasi yalade te ngilawan ban ujol ban yakren to yai nei MBC badai pe ya ka law department tengeleken bang ila ai jemut ye ba idai ru ban kholang no ye kini gerang basnong ki badon ha kini khaput jongla Assam pat kumju ro sini khaput jongka Bangladesh hamar yo don gi dekhar sede sya asnong ko jongki yo don gi ba ai sim kabu da ka ba ai jat khasi hi yalade kumbalagia sakaneka khap put ke jongi te khabar dei berkane nakaleng jongi ngelayakan sai berni ajimot to ya i MDC beripe ya ka law department yong ba borok ki ko ne ki jat khasi bomdon ni hakalis kakur kabri jong nyotrep de balweng ya ka jongi itho ya ki kom khasi bala dalap bagidon ki ba pendon kam bakla lakino gino gibreu ki bomde na ka jat khasi ya kano no ka kor kasih de ban sina da ka ain ka ba berking da ka ba set along ringkat ka kuna te yakine pat gi dekhar ki ba ngilala menta sina gi thai modar ka jongi de ban khot haje bat bantian bisa ki namal bakila sim kabu da ka ba subam jem da ka ba kila thok ire ka jat ka khong khasi ka jongi te ngilai jemut ro ba de ban khot lang no ya kirang basnong kumju ro ya kirang bakur ba khanang bakin la ban weng no ye kini ki takhar ki sim kabu na ki jinglong khasi ke juki bat kitu gi takhar ki badai hapo kaneka tisang bat mau poti ngi perhapol bangi lek thok sunsos nga keli yaki ngi lang berkesu tingi keli ngi ong mano batang jat yame ya kaneka khong pen baik pa jungu de khar kala kat mau ya upat ya lade pat wai khar pun baik ong ya kan ong medu khasi ne medu takhar ong ade takhar ngong mano batang jat yame kane ong bangi lai kalian jongi ki arseng kata ki SU buat ke FKGGP hakini ki bana ki bangi ladem no aswa bakane ka jing kentiu kerteng ka sensos lan ka jing lum thub ya ki paj ba nong sinong jong kari India ban penrung kerteng hapo ka sensos kayan te da ka jing smukia ya ka ka bangi yo hakiti ki khapur jong ka India bat ka Bangladesh kenthub ya ka sinong lengkhat ka sinong hatmai ka tisang sinong ki bahab hapo penusla civil subdivision taka jinglet jongi hakitu ki sinong ka bangi i kalong ba kila don kita ki dekhar ki bomde ki khasi ki kharkhati ki badena sakwi wei pat ki jaga ki wan ketika dong kata jongi da ka ba ki penkam da ki kur ki jat khasi jongi ki don apning jong kita ki dekhar ki belayo ya ki epek
kibla ai yala de bat kilakam bakide kijat ki kursumer kidan ru kini ki bala ai da kata ka jaj khong penbet ka khong penbet ke bompat judan rak te ka than riwar jongi kata khong penbet te kidan ru ki ba ai kata ka jaj kharpati bat kikam yala de mkhasi bat kum ka jingtip ka bangilawan napo district council yaki kanu teli kikur kijat kibla de tangjat kat mukaan khasi social custom and lineage pothan riwar ki don tangar teli dei kani ka khar patir ka de ka jat ka bomdon hapot than riwar lane hapot district council ko baki klempat le ka tangjat bat kidon ru kini ki i dekhar kibla penon kam da kikur kijat jang ki wepat ki kur khasi jongi kum kijat sumer bat kiwe pat kur kijat ban kam yala di khasi te ka e ka bang pensnukhia yang i kalong ba kane ka kentin khar ka baka sajni akikur kijat khasi jongi let's say kibun ki ban perkhat baka de kijat khasi kabla de tangjat tengi wanang ni kata entah kasngi da kaji snukhia ba lada kaji akumne kamut bakini ki dekhar insa sim kabu ban apply ka schedule tribe certificate napo SDOC bil penusla lani la bande napo DC office bat ka baji apan ndakila yo ka schedule tribe kin salong maki kum ki khasi paka bat lada kum kita ki jaj dekhar ki kum kita kharpati kila ru ban yalam makla hakini ki bor ki ba ay ka schedule tribe dak baong bangi ngim don kamsyu ya khasi tribe nomor balai bangila de kur ki jaj khasi ndai la ngila yati jeliu ngila yati nya ngila bakini kur ki jaj kidai ki jaj ki ba nakalian jangka record jangka district council ka klempat penskem bat ka klempat ajing bid iki bakin tangjat lane bakin kam minta kur kijat kasi te ngisngo komen sibun ba nakalian em in charge loru ilapan pau ba idap da kijing sngu yangi kumkin nang yalam jangka seng ki arseng ki blami syakmat ban pen ki kijing ki ba jia ketika jaka ka ke balong ketika jaka nomor ba kumba kalong iong ba maki kisyong akan ke office ndre ki ngintip kita kirang ba snong kile ayu satai makini ki khar kila banyo epic tik kita ki kur ki jaj kum kita kharpati ki khong penbet ki bom judan hang te than riwar tena kali jongi ngila ajing mut ru ya IEM ba i lakum nu la de ban sna da ka an la ne ban pen khlan ya kan ka khasi social custom of lineage act khat khandai nyau kata kalong ban bu ya kita ki kendon ki bateng la kadai daga jing sed bendi lani daga ba aikuna persya ya kinu ki be breu lani ki jaj benre ki bomdei khasi ki ba pendon kam bakla da ki kur ki jaj khasi lani ki ba thawi ya kita ki kur ki jaj ki balong kadur karenjeng jokur khasi klem ka jing menjur na ka district council na kalian jongi ngi klempat yo banyak kendu ya kini kur nomor ngi haduk mentang ngi kelempat tip tikra ngilap persang banwan ba ka tu ka kur sumer ka don em ya kata kesengkur nomor ba istu ba de tang ka sengkur ka bala ban ti benia lani ka ban pej benia kini ka kam te nomor bang impat lab lah tu ka don em kata ka sengkur te ngilap snudai ba khnang ban penslem ya ka kam kan bakani ka SIR kadang ya cacat te ngila wan suang ni district council ban let's say kuma phila kali banakali jongi rungin sawar ya kini kikur kibala sya pendon kam bakla kikur kajaj akiti kidikhar bamakiru kide ban le halo ka jing pendon kam bakla kikur kajaj jongi nakali yang jongi ka KSU bat ka FKGGP ngila ai ka jing jor pan ngila da kentu kan pam ru ya USDO bahkan ni ka jing penya ya ka SIR lah kumnu kide ban ya biang pa biang rengkat bat kirang basnong banakali yang jongi ru ngila kentu ya kirang basnong hakite gitan border ba kinlong kiba pikir kiba husiar bat banom ailat bakini kidkhar kiba spoiwer spoihab bat kiba sukam yalade bakini ki khasi badale le kimdai ban play kata ke jingkhang bakini rung hapok ka SIA nakale jongi ak biade bat kata ka jinya kendu ya kirang basnong ngi layak keren ya kene kam bat wat kirang basnong ru kintip kunu kini kilong mereka ipat ka pensno lengo ya ki lada mdan ki kot kisah nomor ka ba pau ya ka jing simja jong ki kade haki epic telada kini kirang basnong kim a ya kinu ki kot ban pe itu ya ki kum kita ki kur ki jaj ki ba pau kitu ki epic kumno kini ki breu ki la ban
yo ban yale ke ipik na po SDO civil lan na po DC office lan na po BDO tegala de kapor ngi mta ikini kirang ba snor bakin kendithia ban nakali jongir ngi budden ya kini kakam ban ngi nomam ya kini kirang ba snong ki ba penor kam bakla yal kabor ka ikhtiar ban sna bud bang nak mta jongno lan ban khwan mentoy simet hakite ki than bordar jongi nak amar ka ega bangi septing kai bangi septing kum ki arseng kalong ba mentang yo ik tu kidkhar kila don kattu la sai kini kidkhar kila ban nang kieu kinang selur namar bakiyo i baka jingkhang ka plier nghang bar kalong ka basuk hadu kata ban lej kam lani ban lej present ya lade kum kita ki khasi ban anda kila beng kot kisla nang ti ngitip bakin sakri kin sasang hakeleng ki jaka jong kari khasi tenaga yang jong IEM rung ilaya kren nakaleng IEM ong bangin sapha angin sa inquiry shwa kumka department kumka council halor kani kakam haka bangin pha ya kijing tho skini kirang basnong kibadai nak itu kisnong kiba kitu dikhar kisa kumka hatmai katisang kalengkhat te bat kinsa khod hajiru ya kitu kibreu tiba ala penun kam ya kini kijat kikur bakin pensngap halor kanu kanong rim kipkam nyalade kum kita kikur khasi kijat khasi te ong bahadien bangila depsim ya kata senjam ngin sayapet kin ka ega bangilam nang ta ka ke bangin mi nang ta ngin sale ka badon kam namar mai ru ong ba ya mentahi kajing yo jong iya ka komplain impatip adukan nu kan kalong ka ba sisa lan ni kalong ka badai rei indang hab iban ti benia kum ka council ban dai lalap ya ki ba sisa nakale jong i ong ba nom ai jam ba di nom ai lat ba kum kini ki kin jia hakani kadong katha jong naka jingdon kilong yeng ngi nom la namar ba ngimpat lum thup ya ki long yeng namar hakasi ka bangilen ni sulet ba tang ban pej benia adukan nungut ki breu ki ba dan ya ki epek bat kan nungut ki breu ki bade ki khasi ba sisa bat ki bade nak kur ka jat khasi jongi te kajinya jongi ngila lum thup swatang ya ki epek ban iklempat ya lum thup ak biade bat ki dekhat ke om duna ya ka kani ka ba ngi layo burkot ki ladon tangki bangi layo mangi ki don hadukhat khandai ngut kini ki bala penun kam ya kini ki kur ki jat khasi lani ki basna kur sina jat khasihi klem ka jingbin akadis council habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.